Kani kadega Batesi TV, bat pidang Phet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Halor ka jingmi ka Khubor lang baki social media, baka way ka Longkmie ka badang wanpai na syabari, ka basyong basa halay umkra, kalaburi bat klameto shikibor badekmi. Halor ka jingwan pa jungka syaka ni kanong ba Shillong hakabala pathay Khuboru baka ni kalong kume kala Phet Rieh shamolai jayur haba persang banwa jingtep na ka Deputy Commissioner jungka East Castles District bahadu kanu kani ka Khubor kalong ka jingsisha nakaleng ka kong matsiu dorwa nongbri kala ong baka ni ka kam kadang ya ya pedang ka jing token ban lap ya ka jingsisha bad hadu menta empat la ban pensisha Hakabedai pat ba kajing penihap lang halor kani kajing keli bat ka way ka city na kibor punya district jong ka East Castles katkom ka tarek jong ka arpo artrek mentau benai leber arjar arpo hakabala pakem ya ka way ka Longkmie ka Deputy Commissioner kala Pynshai ba ka tu ka city ka dai ka hukum na ka benta ka way pat ka Longkmie ka wala khamya kwarta ka bam syam na ka ngo ban syong ban halayeng katkom kajing patha jong kibor badekmi hadien ba kalawan pai na syabar jela ni rungi suyo i ya kata ki bak jingya jong kata ka khana social media tang ba ngi sim khia hi kata ru but ya kani ka kam ya pentip sa ki health authorities but ki klale ek badan kam ban wat ya jing sisa tingi nang up ya report naki kemudian so far 4 dan kam padon ye ya kat kum ka sinong po mulai jur he hadu mentang ngim don ya record kata kena bat ngim tip hiru ka kerteng ka ai bat ngim tip hiru ka de ka jat ayu bat hangno ka sa po ka sinong jur ngim tip wat ki kimi ki paru nang isu bana ba ka social media kami ka badai na po ka sinong jur dan renga sungu sibu ni ki social media ki bawan ha kani kapor ya ka ban klip persya nanga la ka dai na kam dai na kani ka sinong ndai da ka ba nga hinga suthu dala chong le jong bat ki nong chong sinong bat ki sub committee member ki bangila phone telefon seto sene mdan mana ro batip dan renga kat ki ba phone ngamla ya ka bakum no kan jubam asong bai ngai kata ngam tip kata ka jing penpena social media baki pulit ki wan kem ndai wat ki pulit ngam yo kono information ha baki wan sesinong yung yo kono information ro naki ting ngamla ya ka bangan batai bakadai na kam dai na po jayur hadu kanai ka ba mentang ngamla ban tip la kadai na kam dai na po jayur ting ngamla ban tip ndai ki breu hadu ba ngasong tang sipang la phun tang sipang ki la phun ngasutanat ke jing phun ki jong ki reng ai khublai ki ba ki he kin duai su blai khnang bala da kadai ro kin yo no ya ke jing kot ke jing khia